Wat lada ki nongrep ka jylla ki la kham duna na ka bynta ban rep ïa u krai uba ju pyndonkam ban shet ja krai bad kumjuh ruh ha ka shet kiad, hynrei ki paidbah nongrep krai ka thaiñ Khanduli kaba hap hapoh West Jaintia Hills District ki ïai bteng ban rep ïa une u jait jingthung, namar ba ki lah ban pyndonkam ha kaba shet jingbam ha kiba bun ki liang. Ïa kane la ïoh lad ban ïakren bad ki nongrep na ka thaiñ Khanduli kiba la wan ban ïashim bynta ha ka Eat Right Millet Mela, ïa kaba la pynlong da ka Food Safety and Standard Authority of India, kaba dei jong ka Ministry of Health and Family Welfare jong ka sorkar India. Ïa kane ka Millet Mela la pynlong ha madan Malki, ïa kaba la sdang ha ka 28 tarik u Lber 2023, ba la pynkut noh mynta ka sngi ka 29 tarik u Lber. Haba ïoh ban ïakren bad ki katto katne ki nongrep, ki la pynpaw ba ki ïoh ka jingmyntoi kaba khraw namar ka jinglah ban pynïaid ïew ïa u krai, bad kumjuh ruh ïa kiba ki la shet da u krai ba kynthup ïa u pukhlaiñ, u cake, nalor kiwei pat. Halor kane ka jingpynlong ïa kane ka program, ïa ka jingmyntoi ba ki ïoh na kane ka program. Ka jingmyntoi te ba ngi lah ban pynïaid ïew ïa u krai. Ta, te sa kawei ruh ngi ïoh ïa ka jingtip shaphang ka jingkoit jingkhiah ruh namar ka don te program hangtei ba batai. Na ki dang ngi bam ïa u krai te ngi ïoh shibun ka jingmyntoi ha ka liang ka jingkoit jingkhiah te. U krai ngi ïoh na department u dei u finger millet. Te une na Khanduli ruh u dei finger millet hi, tang ba kawei ka jingïapher, une u finger millet ba ngi ba rep naduh mynshuwa mynshuwa ha Khanduli. Te u kham phuh bun kein kito ki shympriah jong u. Phi i nuksa hangne ruh. Phi une. Une em. Ha jingshisha da ngi rep uto ba ai na poh department u don tang san tylli kein shympriah. Te une ba dei u jong ba na Khanduli. Te u don bun tylli ki shympriah, phi une la dukut dukut. Te em tang hangne ruh u don haduh 11 tylli. Te don haduh 11 tylli. U lah ban phuh haduh 15 tylli. Haduh 13 tylli mynta. Khyndai tylli mynta. Ngi shet ka ja krai long kumne, kane ngi shu display. Ba ngi shet ka ja krai kane. Mynshuwa mynshuwa te shet ja te shet u krai kane, ngi bam u krai. Te ngi supply symbai ruh shapoh office na une u Khanduli namar ba ngi ngim tip shuh u kyrteng kumno namar la bun snem te ma. Te la ïa pynbeit hi da ka shnong hi lyngba ki jingtip jong ki rangbah ha shnong hi. Te ki ai noh da u Khanduli millet ka. Ïa ka jingïoh nong te ngim pat da tip bha, lada ngi lah ban pyndonkam kum ki cake, ki biscuit, ki muffin kumto te kham ïoh nong te. Hynrei da shu die beit tang ba rep kumto te ban ong ïa ka nong te ym ïoh nong bha re. Ka demand te mynta te ngim don shuh ïa u krai. Te mynta ki briew ki la tip kumne te ngi ki nongrep ruh ki la sdang kein ban rep. Na ka KVK ngi ïoh ïa kawei ka machine ban pynkhuid ïa u krai. Phi i na une em. Peit. Na une em ngi shoh da u dieng kein. La dep shoh da u dieng te ngi la bret na une u tang te. Une ngi la pynkhuid hi, ngi kynrieh. Kynruh mynta em une. Te ynda u la khuid une te u sa long kumne kein. Te uba khuid bha te u long une uba saw. Une ba don ban lieh ba dei kumne u dei u skop kein, bym pat khuid. Une ngi shu pynkhuid tang malu mala namar ba ngi mut ban buh symbai. Ban die symbai te une. Te ynda u la khuid bha kumne kein u long. Te kata ka machine ban pynkhuid ïa une ba dei ngi ïoh na ka KVK. Ki ïarap ïa ngi tang kata, hynrei ban ong dung powder ruh ngim pat ïoh. Te une bym pat khuid bha. Phi u long bun ba leh. Une te bym pat khuid bha kein. Te ngi pynkhuid ha kata ka machine ba ki ai ïa ngi, hynrei ka rit kam long re ban pyndonkam bun kein. Hooid ngi ïarep bha une u krai Khanduli hi ba rep ki longshuwa manshuwa jong ngi kein, 15 17 snem mynshuwa. Oh, ngi ïoh jingmyntoi te ba ngi ïohi kein ba kiwei ruh ki nang ki leh mo kumto kumto, ki shet jingbam ïa une u krai. Te ngi ruh ngin sa tip kein, ngin sa bud ïa kita ki nuksa ba ki ïalam. Ngi shet jingbam ïa kita kiba ki shet na u krai. Ngi shet beit tang une u pukhlaiñ bad une u cake tang kita hi. Nyngkong nyngshap te nga kmen mo ba kane ka food safety mo ba ki ai lad ïa ngi ba ngi pynlong ïa kane ka program shaphang une u millet mela mo. Te bun hi ki jingmyntoi ba ngi ïoh na une u millet kumba ki ong kito ki briew mo ba ïashim bynta. Em, nga dang shu sdang da ka first time hi ka dei hangne hi. Te barabor pat mo long kaba nga shet tang ba ha ïing hi te nga ai ba kin mad kumto. Ong wan die te ngam pat die, ka dei kane hi. Ngan sa buh dukan pat ha Tynjah. Nga ainguh hi ruh ïa kane ka office jong ngi mo, kata ka FSSAI, ba ka ai ïa nga kane ka lad ba ngan wan tent mo, ma ngan wan ïa shim bynta ha kane ka exhibition kumba ngan display ïa ka ashar jong nga. Dang bnai August nga sdang mynta u bnai. Ha jingshisha naduh bnai August nga shu shet, nga shu ai ba ha ïing te. Tang ba long ba nga die hi te dang mynta hi.